Kembali di video season 4. Dah kan ke video banta ngan pensai sepangki chances nam taka MPRO karena kapan pois ke interview bat kan ngut ki ba cross upaya ka live pa mak sajarong wala la film cross ka live pa mak sajarong pila du chance lupa te shon pois kata ngan bata shai sepangki post te ke MPRO ka post ka total ka ar pendru teli mensua ka ar way te la increase no san te la long no ar pendru teli te ka UR ko open kadai ar tali nam tai khasi ta de shipho tali garo de khatlai order STSC de ka way te ar pendru tali te ki nong apply waro bade ya ka MPRO ki don ki batho exam ar lai san sa ar hajar lai spa san sa perkhat pi tang ar pendru ka pus ki ba tho exam ki don ar hajar lai spa san phusau na ki ar hajar ada kumno satang lai spa ngut lane dunai kata kin pois ka personal interview mar tang ar pus kumno kin khot sibun te da kumno tang lai spa sajarong bai lai spa lane ar spa ngut kin pois ka personal interview tar ka shong haga jing ejan ki marks mo ada lai jangai than kinom khot shu sa personal interview hadu ka lai spa ngut la batang shi spa ne kam tai te ka shong mo i kan thei bada la ka jong mai kan thei i kan thei ka 10% no nak MPRO kadai 10% kadai 2.6 tak mut ba nak kumno lai tali post ki denam tai kan thei kene kadai ga reservation ma dei tai kan thei 10% di dam tai kan thei te la bande ne ki garo ga wai lam de ni khasi ga wai ne kan no ne ki ne tamal lai tali khino te ki kan thei la da ki wan kham sha khamat mut ba kin yo be ka post de la da kim wan ha ka marks ba hai mut ba phinyo ya kane ga reservation ka balong lai tali nam ta jong phi ma la da phi wan to parwet mut ba pinjo be ko open non kaman khenya kate kan la ka jong to te la dap nang ta ngan batai shwa kitu gi bakali ka pas mak mo ha kan ga exam police omdon pas mak mo kinumbu ek pas mak la ki bu mun la suk lupa gan ba kata gin la ban post interview kata pas mak ndai omdon te kin sai spun mi be ka list jong ka personal interview to nakane ka MPRO ka full mark ke exam kadai lai spa marks plus ka jingamare kadai shi spa marks interview bade kadai san pho mark to te na kini lai spa karadin exam kano mo kibla yo ar spa san pho seneng kine mo ar spa san pho plus seneng nadu ar spa san pho ter ba he du udai ar spa nyu ar marks ya ka written exam ba he du de ar spa nyu ar marks mawa te kibala pois ka ar pasan pho chajrong kidon kumba ar phundrungut perkhat mi mo ar phundrungut kidon dikamot kine lada ki maha ka jing mare kitang shu poiru yo san pho max kila poil pa lai spa max te don kine ki bla yo pa yo he ar spa nyo pho kila poil pa sa lai spa ar pho lai spa lai pho te lada ki yo ya ka nyo pho ne pra pho mut kala hai ba ka chances ta ar phundrungut kila dai lupa ki 300 plus kapus kedan tang ar pendru berkasih bergaru tenagi neki ar pendrungut ki dei tang bun tang kasih garu tang we ar ngut mdon garu re tang kasih tengut ba ada lebak live pa plus ha sagi ba poi ar pa sau pho plus mut ar pa sau pho hadu ar pa san pho kidon kanangut kine kidon kumba sau pho san ngut ha tenagi ni ro lada kiyo he kidon kiyo prapo mut ba kiyo compete bench ma te sau san mut pa nang neru ars pa sau pho la da plus san pho berindo hakajing mare lar ars pa khandai pho te kidon kiyo nru pho kidon kiyo nyo pho kiyo lai spa pho te kiyo compete ntai te nang don chance kineru ka shong kajing yo nyung pia kajing mare ta sau san mut ni ne dengan pun ken hadu ars pa lai pho ma pen kibayo ars pa lai pho shaneng la ars pa lai pho do ars pa sa pho don kumba sau pho khandai ngut sau pho khandai ngut te kine bade kiba poi hakan ga ars pa lai pho la da ki yo hakan nyo pho ane pra pho mut ba kadon chance ba ma mar le nyo pho pinang yo lai spa te la da yo nru pho ars pa khandai pho te kibayo san pho te la kham don jing mai ta ngakhen tang kat ne te baro kine ki don kumba shi spa shi pho ngot mo kine kiba ar spa lai pho sheneng ar spa lai pho pros kine shi spa shi pho ngot kapus ka don tang ar phun ru tali bat khasi bat karu bat narong shenang
Tenagi negi spa shpo majority de khasi. Oke to. Tela da khenlang ka chances ki bayo kano max kila ban poi se ka personal interview. Bandong ban tip bet kata kata amla ban tip namar ba kanongut kin shim nam tip tamak num shim bun shu ma naka ar hajar tam kinum shim shu se kalai spa sun spa ngurum tikana shu ban shim te namar ba ketang ar pendriu kini ki spa tam gila poi lupa se ka aspa khnai po plus la plus lang bat ka max ko mare te kemud ba kiba poi se kalai spa plus gila poi interview bet lai spa namar ba ka su ka exam ta kada skur he bhama namar ba ki shu imat ki ai no somak kawe ka question nomor ba kaduna question MPRU teki pen he mak kadau ka skur he ba tek bud ba la da pi plus mar batang itu ar pendrungut la poi lupa sya kalais pa plus itu gi ba ngas khin duna ma kataro te da khin lang segine gi we ki ba yo he ke jung mare la lais pa plus la don lupa kan basan phongut e tek bud ba la kumno hap cross bet ya ka lais pa plus tek bud ba ngan sim gom ne minimum to ba to kibadan chance kadai aspa khnai pho tila da phi poi ka aspa khnai pho nang don ka chances van poi ha ka personal interview nomor tang ni kiba aspa prapho ru gla don lupa hispa tam lupa hispa ngut khilang bat jing mare bat ha ka written exam mo kane nomor tang kiba la ban poi ka aspa lai pho gi don pa hispa tam te segi bala ban mare bha shaka prapho shaka nyopho shaka rupho nomar ki ba mare pe wa mare excellent ru ki don tang kum kanongur e ki ba poi shaka lais pa mak plus bajing mare mar ki yo aspa te lais pa tang as te tunggut ban kom no aspa khandai pho nam ta ki empero aspa khandai pho ka chances ban poi interview te la dak shimbun ngut ba kiban apo or laban yo tamak num yo bun shoot mar labun lupa tang adu ars pak nai pho labun lupa ki candidate tengah kermen ba kini lab ha bakan poi bha bakin select hambun ban ya poi lang gi werut mar ba de jan gi max de tam shimak ar max tekin select bun nada kala jangai plat ka jing fer ga max mar ba ka personal interview ga de tang san pho max kinom shim shu te kane ka de ka jing pin batai ka jonga ba ars pa san pho ars pak nai pho ka de ka chances ma minimum la ban kham jrong mar ta kai lai spa lam de aspa khnai pho lam de aspa prapo tang ba hapo ek aspa prapo tom don chance na sure ben e tang gine ki jing wata ki jonga nam tak MPRU mar candidate ki bun ma don 8000 lai spa san songut te la da phimla ban score ka aspa khnai pho ne lai spa shaneng ka la duna ba ka chances jong pi ban poi personal interview tingin san up ya ta ka list jong ka personal interview ndala yo ngasa pentip tengah try kelak syai bahaya kata tang gini hiki jing tip boleh sebut